Ngai khublei phi baro lang ka ni sngi ngai khublei phi ka kyrpang ka Jesus Christ long ko por ka kamen ya na ka ni sngi ka ba yo ban peteng ban sam ka kin ka so blai but nga so burom phi wei puai ki ba snap ni ka tin ka so blai ngit scam phi priang ni ka ching kamen ni ka tin ka so blai ngit scam ba phi ai jaka hi ka tin ka so blai ka don ka so phi ngai ka tin ka so blai kata hi ka ni ka jing sngewbha kama so blai pro try ka khoi phi compare pidon apne ki ching shitom ki ching pynlait ki ching hiar ka yo kot ka chompi se pidon apne ki ching pang shitom se ki yeng ka sem chompi ka don tang ka ching ya pher jingbot ka don tang ka ching re wanum du ching kermen la ha ka kum ka daga por jo ka ching ki ching jinjar pidon bentaro utrai shimla ino ipi un long ringkat bat phi wong ngan nomino ipi ngan long ringkat bat phi ngan ya rap ipi utrai ngan wan bante ka yeng ka chompi ngan wan ban kentiu ka kam ka chompi utrai ngan wan ban kerkhui ipi utrai ya rap ipi ban plai ipi ne ka ching ka ching jinjar baro pitip ne em shalan dead ki ka ching ka ching jinjar ki ba phimat menta don ka ba crow don ka ba crow ka ba play la pen kre ta chompi don ching kerkhu ka ba play la pen kre ta chompi shalan dead ka ching mà phi yang scam baru try ke jing snow baru ngai yo shanya ho le ba ye ka ba khama chu play siu kliang ba ka ba baro ye no ni ke sngi wanam siu kliang ni sngi le ba ba ki pre pen ibe ke jinglong ka ba shi ki pre but pen so ba yo play ro ni ke sngi mar ba ni do ni u play u ba ya rap yangi krishan yangi ban kar khoi ngi ban pen khia yangi ndani e ban khnyum ni ke sngi ndani e ban kuslai ni ke sngi ndani e ban shapting ni ke sngi kyar ni kita baro jet ban ngai how Jesus Christ ka don ka jong phi baro ngai ka kular juga ktin ka jong blai jet ban shanya how try but jet ban aingo u blai ni ke sngi jet ban kmen ro how try what up ding juga ching jet ban siu ka liang ro da ka ba ya baro hani ke sngi yangin le ka mon ka jong blai ni ke sngi mar gidon u blai u ba e thap man sem palat utrai ya phi pilong kodor palat utrai ya phi utrai new kodor plat ya phi u e ya phi bonomino ipi u yarap ipi la ka kamai ka jong phi ka hiar la ka jing ko jing thia jong phi ka hiar la ka jing adai ka jong phi ka kunrum kan rama yeng hen rai utrai u le ki kambah ma phi ka yeng ka jong phi ka kam ka jong phi don ha ka lutti jo ka jing ka khu la wei ka jong phi ka de ka la wei ka pernai na mar utrai u play wala ban le ki kambah ha ka jing jong phi ha phi mdei up ka basniu ha phi up ka jing bha ka jing ka khu ka jong blai ka jing jong phi mar ka khtian ka jong blai ko shisha ka jingbha mar ka jing snake ka jong blai kin bo ni ka jing jong phi ha phi mdei bot ka jing dok mdei bot ka jing pang mdei bot ka jing sniu ha phi bot ka jing bha mar ka jing snake ka jong blai ha phi kin wan lap ka jing kar khu ka jong blai ka jing jong phi namar ni shakri u blai jong kambah ka por ka jong blai nanoi phi kurem jong phi kalawmon khon jong phi kalawmon kam jong phi ka roi ka jing jong phi la kar khu phi ne ia ka por ka jong blai phin khia kran phin roi phin man ba namar gidon yo blai bai rap ingi u kersan ingi blai jo ki kambah la yap halor ka ding phna na ka banta ban kar khu ban pen im ban tai ban pen man ba ye ka jing im jong ma jong phi la ka daw mo phi this not scam bai ho try ngai ho de ka don baro shanya ho le be ye ka mon ka jong blai ha ka ngi yangin kiar na ka punsai yangin kiar na ka rukom perthai yangin kiar na ka basniu namar ka basniu ka pen pep ka jing kar khu ka jong blai ka jing jong yangin jet ban ya ka lenti ka jong blai ni ka sngi in le be ye ka ba ngin le be ye ka pen so ba yu blai ha ka ngi sngi ngini pet ban ngai ka kular ka jong blai ka ba kular kum ni ka sngi ta jongi da ka bangin puli bat nga na ka kitab job kal nong ka san ka khat wei ublei uba kentiu ya uba sngewrit bagari ka kular ka jong ublei ari phi kwa ban ma e ka jingkar khu ka jong ublei un kentiu ya uba sngewrit shu mine puli bat nga ha ka shitiu Jacob kal nong ka ba sao ka khat ka shipho to pen red ila de ha khamat utrai de un pen kraw yu phi nga on ka bible to pen red ila de ha khamat chu utrai de un pen kraw yu phi shisong ini puli bat nga aga gospel ka jong Lucas kal nong ka ba khat sao ka khat wei u ba pen po il de on pen kraw yu u ka mon u pen red il de khamat chu utrai on pen kraw yu u
kumjuru ha kitab proverb kal nong khatsan gar khat ka balai phulai haswa ka burom ka lai ka jingsngewrit kumjuru ha ka kitab proverb hi kal nong khat phra de khat ka khat an haswa ka burom lai ka jingsngewrit nga kata de ka keluar ka jong U Blei haswa ka burom ka lai ka jingsngewrit bani kwa bani yok pediang ye ke jingker khu ka jong U Blei U Blei un kan tiu ngi un krau ngi un ra ngi un te ngi un pen bahai ngi un pen burom ngi un pen burom ngi ying ka sem un pen burom ngi jinga dai ka lenti ka long yang in pen red ya dia ha kama tu try in yet ila de hatu ngi don shishan em ngi ka jinglong ka sngewrit ma don bun ba ki ba dwai kama tu U Blei ki ba jingiaseng ki ba shakri U Blei tang ba ka dok not pat ka sarong henrei nganoi vi pentikna tungin yet ila de baka dok nun ka jongi ka de ban long ka sngewrit namara how was sngewrit ai ka jingi ai ka jing dwai de ka dok nun ka sngewrit U Blei u shem sngewbha mar ka jing sngewrit ka de ka jinglong ka ba kinjaman sim ka jing sngewrit ka de ka jinglong ka jong Jesus Christ hi namara Jesus Christ on ka Bible de uta ka U ba le red ila de ni yo I ka jinglong ka ba sngewrit ka don happening da ka bangi I U Blei u kupa ba happening u don ha oi ka jinglong ka ba sngewrit da ka ba penret ilde da ka ba ai yo khon jo u bo I e ulong Jesus Christ kat U Blei u kupa penret ilde da ka ba ai yo Jesus Christ ni baru Jesus Christ ru u penret ilde da ka ba ko ngu ya ka mon ga jo u kupa ba happening ban wan so ka perthai u Jesus wan so perthai ga jing penret jo u ilde ban ka jing penret ka jo da ka ko ngu wat yap ha ka ting pna marki pop ke jo ma jo pi kata ka jing penret ka jo Jesus Christ da ka yap ka ting pna but andola yap ka ting pna u Jesus la bi pat ne ka jing tem but ku pa ba bring la ra e ka kerteng jo Jesus Christ sa lor ke kerteng baro ha ka ba ki khoksiu baro ki hab ban dem krop ban pin bna u Jesus Christ try u Jesus penret il de ka jing ko ngu jo ba ne ka jing yap ka ting pna di mangipan tongin penret il de da ka bangiru in IT at sim how Jesus Christ ka jing em jongi yang in ai ka don ka jing so try ka de ka jing penret abangi dwai I wat ka khamat ka jong U Blei malaga sngi ka taru ka jing penret bangi puli ka king ka jong U Blei ni ko ngu ka ktin ka jong U Blei ka taru ka jing penret abangi yeng ban yaisha ban long ka jing shai ka khamat jong ki brio baro ka taru ka jing penret abagi le ka mon ka jong U Blei ka taru ka jing penret abangi ko ngu I burom ki balor ka taru ka jing penret abangi ko ngu ki kmi ki kpa ka taru ka jing penret abi ikurim I burom mila ikurim ro kataro ka jing penret ka khamat jong U Blei yang in long ki brio ka sngewrit namar ha ki sngewrit ke jing ka khu ka jong U Blei ken do ha ki sngewrit Blei kwa ingi bangin don ni ka jinglong ka ba kin seven sim ka jinglong ka ba sngewrit how was sngewrit U Blei wang and ken tiu yo and pendan burom yo mang try dongin don ni ka jinglong ka jong Jesus Christ ka jinglong ka ba sngewrit Blin kur khui pi nget scam kan ni sngi ka ba phin pandem yil dia khamat jo U Blei penret shisha khamat jo U Blei par ha phi penret shisha khamat jo U Blei tip ne em U Blei shem sngewbha pala ni pi kupa u ra e ka kerteng ge Jesus Christ ha or ni kerteng baro kentiu ya ka kerteng jo Jesus Christ ha bo chisu penret ale sha ka jia pala ka ting mana kum juru abang ngi penret ale khapa ka man ge jo U Blei ra e pi pen khia e pi te e pi pen man ba e pi pen burom e pi le I kambah ha ga jing em jo pi ba jonga tongin ai Jaka ne ga jinglong go sngewrit ka jinglong ka jong Jesus Christ blin kur khui pi ne go por ngan dwai na jong pi awana khamat chume ko pa leng bo Jesus Christ ban dwai na ka bynta ki khon ga chume baro ki masngap e ka ktin ka chume ani ga sngi ngai scam ki wan hame Kiwan ban sngap ika ktin ka chume ka daw ka long ba ki penret ila dia khamat chume ki e ban sngap ika ktin ka chume namar ba ki penret ila dia khamat chume ko thwa chi som lai dan bon apding chung ki don apding ki jin jar don ki ba yam ki ba pat dok no ki ba smosi ki ba do jing kermen ki ba red ban sim ki ba shap ting namar ki jing jar
ke jing ban khia namar ka jing duk namar ka jing pang ka ba kimat namar ka jing sha ben namar ka jing kanrum kanram ka ying ka sem namar ka jing yar ka yo ka kot namar ka jing ka ram ka sha ka ba kimat namar ka jing kiba kimat na ka jing ka jing namar ka jing jen jar ka bala pen khang men sim ki ko try a playing a dwai ni ka sngi men is ki ko try men wan ban yarap iki ko try Jesus lai men wan ban plat no iki ne ka jing sneu ne ka jing ne ka jing jen jar plat no iki ne ka ram ka ba kimat plat no iki ne ka jing sneu ka ba wan ka ying ka sem chuki plat no iki ne ka jing kan ram ne ka ying ka sem chuki ko try plat no ne ka jing pang ka jing shitom ka ba ban khia ka jing im chuki ko try Jesus lai try men ker khui ki ne ka sngi men ker khui ki ne ka sngi to ka jing ker khu ka jing Jesus Christ kan da tot no aka jing im jong ki ne ka sngi to ka jing pen khia ka jing Jesus Christ kan da tot no aka met ka jong ki ne ka sngi to ka jing pen khia ka jing try kan one man pen khia a blame men pen khia ka jing a day ka jong ki shikurem pen khia ki khon ka jong ki ne ka jing long ka sneu pen khia ka yeng ka jong ki ne ka jing kan ram shka yeng ka ba shong suk shong san ko try pen khia ka jing a day pen khia ka kam ka jong ki ba ka kam chuki kan long ka kam ka bla khur khu no ka ba roi ka ba man bhano nang ni shakmat ko try Jesus lai go pa men le ki kamba ani ka ski men te ka ying ka chuki te ka jing im chuki te ka kam ka chuki te ka jing a day ka chuki te ka business ka chuki te ka jing tray ka chuki te ma me ko try Jesus lai ye ka jing puli ka jong ki ko try Jesus lai te ka jing im chuki we ko try Jesus lai go pa trying a IT no ikikti blai ka jome try ki ba pang ba shitom ngat kran ka jing pen khia na ka jing ngem sna mu Jesus the long people up pen khia no ka sngi kta iki ka khot met ki ba plot ka chong ki ba kin klan no ablai ka try ki mau ki sis ki tumor kin no na ka krteng ka Jesus Christ kin do kin dam no e kran ka jing khia ki khot met ki ba shapo ba shabar ka jing khia ka snam ka jing khia ka shing ki thiet ki jaw ki khot met ka rendang ka shadem ka kli ka score ka suntur jong ki u khmot jong ki ka jing khia ablai ka jabbing ka jing khia au rendang aga singkai ka jong ki ka jing khia ki kjat ki kti ka jing khia au klong snam ka jing khia au khlai ka jing khia au hat u jong ki ko try aga shadem ka jong ki ka try chi sab na ka kti ka jong ki try baro shirni nga pin bana to pin long bala pin khia no le ka bor ka kerteng ka snam u Jesus men le ki kamba ko try chi sab na ka jing set klut ka score long bala weng no ka jing bregi kmat long bala pin khia no ka jing try ka jing kta juga met long bala pin khia no ka jing so jing thar ka jing so jing dong bala pin khia no ka jing tra juga met ka jing trot juga met jing swai juga met long bala pin khia no ablai utu khlai ulong bala pin thmai la pin khia no ka kerteng Jesus Christ ablai ngan dwai ru ka plan khon ka ba shitom ru long bala pin khia no ki badon ka breast cancer long bala pin khia no ka kerteng Jesus Christ ablai long bala pin khia ru ki bom sim la yo khon kan ka jing khia kran ka met bakin sedang ban pun ban conceive ban yo khon yo kti ko tran Jesus lai pen khia janai ki ko tran Jesus lai ki bom lai kren ka jing khia ba ka sintur ka try ka mi ka sur ka nang ban kren ki bom nang yai ka james ing long bala pen khia e ko met ka joki ki ba pang mat long bala pen khia no ka jing jingam snam u Jesus try ka jing shitom ka met ki khia kran hagi liang baro ablai try pen khia ka jing mot jing prakhat ki balong depress pen khia pen khlan ka jing mot ka joki ko try Jesus lai dei ga yeng ga choki ta i kurem ubala stang ban le sting ga kurem ubala stang ban le ga lenti perthaimen pen phai u pen klau mot unwan phai shi yeng un ye ga kurem un ye ki khon ki khti try pen khia ga jing dei ta ga kurem ro ka bale banyu kurem kan stang ban klabon kan try ga ye ga chong kurem bat kan ye ki khon ki khti pen khia ga jing dei shi para shi yeng shi sem go try shi ba yeng go try kren ga jing suk kan wan ha ga yeng ga sem kren ga jing pentmai gan wan ka jing pentmai ka jmekan wan ka don ka jong ki baro shi ying system ko try ji sob lai pen im lot ik khot ka ying thau thmai lot ik khot ka ying ko try a dwai ru kar khui ka kam ga jam don ki badon ka dukan abai men kar khu de ka dukan ka jong ki kanon ka jing roi pen man bha ka rap ka riang ga ki rap pen bha ka business ka pen bha ka khai ka pateng ka jong ki pen man bha ka kam ga jong ki ko try ji sob lai pen man bha ka jing trai ga jong ki baro ob lai kan say so kan im ko try ga pen mana ba ka kam ga jong ki da ka kerteng u jisu kan roi kan man bha ka jing kar khu ga jong jisu kan wan ka kam ga jam jong pi ani ga sngi da ka kerteng ga Jesus Christ don ki ba interview kam ani ga sngi a dwai men ai ki ga jing start ob lai da ka jing start ka jong me kin la ban chuba ban tho ki interview ga jong ki ban try Jesus ban
try men kerku ke interview ko chong ki ko try Jesus le don ki ba thoi exam ni ke sing I jing start ke ba jing start ka jome kin tho pin yo I jingai pin shempang pin kan mau yo ke ba kila pulir kum chu ai ba ke ba kila pin kre kan wan ai ke jing slur ai ke jingai ai but ai ke jing job ba kin job ke interview ni ke sing kin job ke exams ble men le ki kamba try ki ba wat kam wat jam men pli ke kan kin yo no ka kam ai ke ka kam ka ba biang ka jakaru ka ba dei biang ko try Jesus le dwai ke ba don kam no ban yo ka promotion ta ki break ba hajrong ki ba pai ablekin sngewbha ka kerteng ke jong ki kin yo no ka promotion ko try ablekin tiu ko try don ki ba don kam ban yo no ka tulap la sha set tulap la bun brai men le ki kamba kin yo no ka tulap ko try don ki ba don kam no ban yo ka transfer able hajan ta abai try ki ba dei pet kin pha ki kin pin poi ki ha ka jaka ka ba dei biang ka jaka ba jan don ki ba atrai shikurim jangai we ni we men le ki kamba ban pin wani ki hajan ha ka jing atrai lang ko try Jesus lai try men le ki kamba ya lam me ka kam ka jan ka mai ka ji jong ki ski ya lam me ka ji em chuki ya lam me ka ying ka jong ki ka try dei ma me ki liang baro pen man bha pen sei so pen ruspa ye wei bu wei to ka ji pen ruspa ka jome kan wan to ka jing pen khia ka jome kan wan to ka jing pen roi ka jome kan wan to ka jing pen dap ka jome kan wan to ka jing yada ka jome kan wan to ka jing kentiu ka jome kan wan ko try Jesus lai ablai don ki ba sha ino ai kurem ablai ta di kurem ba inwan phai ding chala ka kurem ko try Jesus lai try pen khia ki khon pen khia I kurem pen khia ka jing dei shi ying si sem ko try Jesus lai ker khoi ki ru temen ki ba temen ai ki jing ko jing khia ablai pen man bahai ki jing om temen ji ker khoi ki khlong pen khia ki khlong ker khoi ki khna pen khia kran ki try sumari ki ker khoi ki khon sam lai ki long ki bi ki long pa ker khoi ki ni sngi ablai ker khoi ki jing tray jing ta kam ga jam ker khoi ki jing puri ki jong ki ni sngi ko try ki ban pning ka jing puri don ki ba pat do not ki ba thang men sim ko try ki ba yang so si pen tengen ni ki pen ko bor ki pen thmai bor ki pen kemen ki le ki kamba ha ka chim ki don ki ba pning ka jing ma jing men sa plat ki ni ba sni ni ka sni ko try don ki ba don ka jing sha ban sha pen cha burom ablai plat ki ni kum kata le ki kamba pen tengen ni ki try ya dai ki ni ka jing cha burom don ki ba pat ying pat sem dai biang ni ka ying walam biang ban don biang ka jingong ko wei ka jing small tho jing ba ka jing sa lang ka jing I ka jing trai lang nang ne sha khamat ko try Jesus lai men ker khu ko try ki hospital pen khia ki ba pang ker khu ki doctor ki ba ai jing sumari ki ker khu ki nurse ablai ker khu ki dawai de shin ki ba ki di ablai ker khu ki jing sumar ki ba ki yo ni ka sim try ker khu ki ba pen kre ban kha khlung ablai kin kha sok bat ringkat ber ka kmi khlung gen khia kran ker khu ko try ki ba shong marwe kin don la ka jong ka long ying long sem ko try Jesus ker khu ki bom pat yo kam ai ki de ka kam ga ba jam ga ba piang ki ba kerdu kam pendap kam ki ko try pen kendu ki bre ki ba ha ki ban ai kam ai jam ki ko try Jesus lai don ki ba don kam pisa ker khi ablai ben pha e ka jing rap bakin yo no ka pisa ka kti ka jong ki ko try don ki ba red ka tulap red ka jing yo ablai nga ker khu no ka jing try ka jong ki kan im kan sei so kin yo ka jing yo ka ba bon de ka kerteng ka jong Jesus Christ wa Nazareth ker khu ki reu kan thai ker khu ki khon swet ker khu ki rang ba ablai ker khu ki long ying ablai ki ba try ki bom don e pendap ki jinon kam ji ker khu ki ba ru spa ki ba biang ka kam ga jam henry ki ba mat ji e pen man ba e ga kam ji ki ken tiu ki ya dai ki ka jing ja buram ya dai ki ka jing jat ka kam ga jam pen man ba met pen ba ga ying ga ki tei ga ying ga ki bom ju don jing so tho jing mat ga ying ro pen khia ga jing dei ga ki kan wan ga jing so tho jing mat kan wan ga jing e pendap jing e play baro ki khot ju ga ying try to jing sup to make one to jing kerku ko make one haga ying ga sem ga chong ki ko try Jesus mai men le I kamba ai way point ga sngi to jing kerku to jing pendap to jing try ga make one ga jing penthmai ga make one to jing yalam ga make long but ki ga try ni ga sngi na IT no way point ga snap ga king ga chome ni ga sngi na IT no ekiti ble ga chome kershan ni ki yalam ni ki ga try tap ni ga snamu Jesus Christ men pha ki angel ba ki shakri ki to men semkoi un yalam ki pendap ki men semkoi pendap ki ka jingai pendap ki ka bor ka jome pen kemen pen klan pen ku bor ki ka sing pen roy pen man bahai ki ni se kaman ai jing job ki ai ki shibun ka jingai ka try ai ti no ki ti blai ki jome ai ngo mes ngo ni ka jing dwai ki bun dwai ka kerteng ki Jesus Christ nong pen em jangi ka kerteng Jesus na dwai amen blin ker khoi phini ka singi panam do jingkermen prai udon bat phini ka singi bat kentiu bat ra bat
pen kia man day pi pen man bai pi nagaliang ka jong pi ka lo pen ren chi shu ya de ha kama chu try bo pen kraw pi ha ka ya ka bo pen yit il de don ka jinglong ka sarong ka sngau meng ka sngau piang yang in kan khere de ka jinglong yang in yo ila de ba ki don kam yo play ni ka sngi yang in rung shi ka jing dwai yang in puri ka kring ka jong play yang le ka mon ka jong play yang in shanya out try yang in ai ka jing im jong i show try ka ta ka jing pen ren il de ha kama chu play blame ka khui phi ka burom ka jong play amen